Presiden ke Voice of the People's Party ba Alden Mila bersemai ula kentai ban yudon lang haka North East Forum bat ula ong bakan kemil enti bandon kejinyatli jogi seng ha North East hakalama joga North East Regional Forum kadai tang kejing temu ban penbej bait ba ha bakran mentaka sengi ba Alden ong ba latip syai ba kawai naki parti ke ba yalam ya kan kejing temu kadai kan National Party bat hangnai sutu syai ba kadon kejing kenre nongrim ula ong balada kwa baka soka India kan sengau ya ki jing jongi pai ba katany hab banjeng baniat pen ya ki jing tli hakimat badon kam da ka baklet ya ki baro hendrai ban ong baniat tli kum kawen klama jongi jela North East habadon pat lagi jongi nangrim om yo bakata kan yalam shinu habakli hatu kadai kansan ban penkiu ya ke NPP ula ong baka NPP kan mat jing la kadai hakane ki jela ni kan syawai pat bat nakata kadau kinong yalam jong kini ki parti ki atau gilat klenti kumdo ban sei syau paj ba ya girukom perkat lese harukom mudro jong ki bagi dai bat thamai kini trekam kani kesoka MDA uba Alden ong ba kajing trekam jong kani kesoka ya menta kalong bai tang ban penthame bat penbe ya ki paj ba nak mentau snem ahjar phupra kamdon kata kajing trekam kim tip syu kebala ban kata ya klawe jong ki khon ki kim salia tang ban penthame yo paj ba ula ong bagi ru paj ba ki yo ya kai pot hol ka jing pep school steng por ki kena puli kajing long jing man ka koi ka khia haba pau syak jaka suma jong soka jela kilenti sengking ki surok om sim yo ki dak kisin jong ki jing tre jong soka kebapen ya ki jing duna ki babun bat ki bomi hap kat kum ki jing kula mun shua bakin wan hakabor bas mutuna ladangi osmo kata ka jitri juga jogi jela ki badan hakatain notice ya gani ngalapan pau ya ki babun ki no elam hakani ka jela apa notice ba ladangi kwa baga sokar India kan yo snow kan sngap bat kan pen snow pen sngap yang ni hap ban yeng ban pen ye ke jitli hakimat ki bangi don kam daga baklet ye ki baro tenri ban ban ye tli pat kum ka wei ka lama jong kita ki jelah apa ka North East habangi don pat laki jong ki ideology lani ki philosophy ke jongi ka nongrim ke jongi ngam iba katakan yalam ni shanuk bar kumnu hikmi lenti ya ka jitli jong kita ki seng hapo North East hakatakan lama jong ka North East Regional Forum pi watang ban bu ka ketin regional ru ngatrai ila dei ban lerai namar kani ka ditang ga jing tu ban penbi pai ba ngitip baka way niki parti ke ba champion ya kani ka jingtmu kadai ka part National Party te hangni phi sutu shai baka don ka jingkan rea nongrim min chua phiwan shengi ki pat ba banong bagadi ka National Party ka parti ke badon hakaleng kari India ka parti ke ba komni komtai ban pen sutu iki pat ba ndai menta na kata ka nongrim juga National Party phinwan bonong engi don kam ya katakan nongrim jong kiseng terairi te ngatrai kata kalai light karukom perkhat bat kalai light kata ka jing pensyong nongrim ya kata ka jing thu ko jing tena kata ka daung ngim i bakata kala banilam bat ban poi sya kata ka thong i kumbagalong menta ke NPP kan mat jinge ya ledi hakani ka jela bat kanamla hiru ban sothit chekiwi pat ki jela te nakata kadau kadon kam yaki nongelam jong kini ki parti bakinwa ikilat kilinti ki boy kumno ban sei show pai ba ikita ki rukom perkhat lesi haka rukom mudur ko juki bakidei ki bathmai kadei bet nakamata ka jing thmu yala ka jong ka parti ban pinti kana bakani kadei ka parti kabaki wei ki jelar ki phai khmat ki shania te bat bamangi utrai muluk utrai jakaru ngen ai ke jing shania kari ke jing thmu hi ban pen scam ban pen klan bat ban pinti kana bale se hosnem arpurat kin wan phai biang sakabor BBP kalaya keren hi informally but ki katu kani kinonglam jong kathan chatai lami
bat ndei tang kata na syukur ban pensngo hapi ni bakidon ki wei patru ki brio na ki wei pat ki jela ki bar thang shisha baka BPP kan seng lani kan pen yar ya ke jing trikam ke jongka om dei tang hang ni hapo kanika than chate lami ko mang ong ipi kidon na South India kidon na po Gujarat kidon na po West Bengal ten rei ni keren chai ba yaman ahi iko aban pen klan chwa ya ka party hakan ni ke jela ka jungi te ngin sai pakhat lagi por ki banwan ya ka jingi linti jong ka party shaki wi pat ki jela dan ka jing thu nomor kita ki bri ki bapen sngo ini kimdei ki leader jong ki political party hende ki dei ki riu rangba ki riu pai ba ala banong ki bas dan ka jing sngo khia ki ba thrang ba haba ki pek ki bodien ye ka Voice of the People Party ba ka jinga lenti ba ki nongrim ki sngo dei bat kani ka nongrim ka bangi don kala kring wat ki bri ba jaban kani ka than chate lami ka jing terkam juga sarkar hiya mentali ka shlom betang ban pen thami bat pen bet ike pai ba nam tau snemar kopra dari tang kata kamdan kata ka jing terkam ka ba namar ringi keren bon ka jing ka ki ba kim tip shu ka balaban kta ya ka loi jing ki khon ki kiti ki jing ro kim salya tang ban pen thami yo pai ba ten rei ke jing shishahi kalong ba ka jalami khalia ka don hapeng ke jing ma ka ba khrau nak ke jing shimram nak diang kamon baka jing persyang ban pengsan pat nak kini ki project ki plashuan ra haka jela ka jing ki ba habangi pensyong nungrim ki project le singi la nom ki project ki plashupen he dor palak plemdon kanu kata ka rukom pensyong nungrim ka bani di dor bat ka jing dawa baka jing don kam jing kam kiri upai ba ki ke report ke barang mission ka drop out rate mo jeng ki khana puri ki jungi nang ta ka jinglong jong ka kot ke khya phi phai shiki jaka sumar joka sarkar phi phai shaka ki linti ki singkin ki surok phi lungu shiki shnong ki thao phin chem phin I ya ki dak ki shin bat ki jing tray jong kadega sarkar kaba pin I ya ka jing tuna ka babon kaba miha kat kum kata ka kular kaba kila kular lajan ship house ne men shwa bakin wan ha ka bor